Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Ka Team Revolution Mixed Martial Arts haka Sauturik Unai Wing araja Arpulai kala pelong ka Mixed Martial Arts lani ka rensan yakura haka sin meningkong kabla tip kum ka airing bat kidan hadu shispa sau pungut ki khenna ki bana ka jella jong ka than shate lamini kari India ki balai shimbenta haka ni ka rensan haka jingi kranbu head coach uba Sambor Lingdo ula pinpau baka jingthu ban pelong yakini ka rensan yakura kalong ban kinti yaki khenna ki bana ka jella haka liang ka Mixed Martial Arts Shushu ula ongru baka jingthumu bakong san jong u kalong ban kinti yaki khenna ki badan yaka sap ka phong haka jingele kai sports bat ban pelaj ru yaki khenna ni ki jingmlian ki basniu
jisha kane kadai kasing ke Lempung ka hakbangi ya organize ya kane ka Lempung ka bangi aijer kerteng aireng kemod deketin kasih kemod ka deketin pareng kemod di challenge te kadai jisha ka challenges ke itnat pam ta kasni hap ba kumba sispa saupau ngut kena naki baper naki district bat kamtam na po Meghalaya nga itnat ba ke poi renti sekane ka tournament bat kumjuru amtang na Meghalaya hanrei ni gwe jelaru kumna Nagaland nang tarna Arunachal na po Assam ke teter tabangan sujer keteng tangkat ni teli hanrei kabanga itnat pat mentakas ngi kalong ba borok ki baut kilong ki balong very challenging but ki balong very equal fights ta kalong kai ba itnat ba ban i khamtan khasi jongi menta kibun sisa ki ba wan shakhamat ban yele kai ya kan ke Lempung ki ba kiwei tharai ban ka pin ngop ila di hagino ki benta ban si ong no jing ngop ki basniu te ngatharai kan ka dei ki benta ka bae hak ba khna ki le wan shakhamat hak ba kin sakhi kum kini ki jaj bat khamtam kan ne gunuk sai ki wei kumbang asya ong hina ka por ba jing semuk ba khamat ka jonga hi long ban kentio di khna ban sab khamtam ki combat sports mal ngai ba sisa kata kasap ka phong kadan ba ni jela juni henry kimdon ni kata platform la ni kunta kenja training center ka ban ai ki kita training ki bapaka oi le si kila bandan ki wei bat tang ba tep he kilang ngidang duna plat ki babun ki benta jong ka jingdan khamtam ki platform mo na kaliang sarkar ngakar patret sarkar dari balong semua baha banyarap lem yangi ak bagi niyo pan kentiu khamtam pila banyarap ni kahibor baret jong biru financially na bagila malik tur sa kiwe jelawat am tanga kiwe jelaru ndrai ban represent wat ikari hiru bat ban pai hiru sudo kathong atas world championship ki naka gym jong ipai munsin hi ko seba MMA tamba wala kata kibun ba kena komiko founder jongi Ferdinand Sucheng yalade ide ibala job iki world titles mo haka jit kunido event jit kunido but am tangkum tar ndai wat i ngiladon tak professional saduk sausanut professional MMA fighters ibala job mahaki Lempung bay per de wat ki contract behek ka professionals ini categories ni dan hikbun bentamo kawe ngi sedang naduki niki jingthau ki baret kata naduki atom weight ter ngi naduki atom langta ki strawweight ki flyweight ki featherweight ki welterweight hadu hadu lightweight ya mentahi hadu lightweight te kalong ka itnat ba hamal laki bouts kidan biki long kidan biki taki contenders te kapani ba sha ya gani ka chai sports kam nim simla sa din shu tangba nang scam ba kinang bun ki klor iban nang pau iban ini kisni ban wan ya ka main message nya kwa iban ai kena kalong ba kidai ban long kena tista kilong kena ki basngowret kiwe kena ki tip play pat ki mangai ko ngus neng dakitin pareng ban syong simple word pidai balong discipline amar sisin pilih la ban bui ini kitong nei antara khunu ngimsa din boleh la thawi ni dakajo dakasnam dakamen de ngathara kiwe ki sai benri habas thawi ki dakajo boleh ngimsa din ni ngathara ngi nandon ni tak spirit ngir ngila bangin iung ngim dai bantu mensim matang kawe ngaong hi kina samla barbor kiar ngi ni kam ibakta ikamet ko jong kia jipi antam pi mentang jing jelai jong drugs jing jelai jong kini ki kam karni kam tamasa kam sengubah kiar ni gitu long discipline one training lay training long discipline man kasni hidan physical hidan hidai ban long healthy physically mentally but emotionally anta pin salong most discipline